Ngopayang Shim kanam barjing ruai lai spa lai pesau lai sau Kakating ukpa padukon badaman sem bakoj amen kai jing e jong trai jong yu Jesus Christ bat ga jing e jong blai lem bat ga jing selok jong men sem bakoj kinan rengkat bat pi baro rengkat bat pi ro kohan men ko para how Jesus Christ iwan hakana ka step ban shibenta hakana ga jing le niam dar kebangi yang saudong kane kaduan kedepan kejung ublai tekum tato ken inaiti ladai hau baublai unsimti yangi teli telan ublai unsimti baro kibangi IT ublai unang ai borengi unang penklan yangi wanginang la susu banbut yaki hukum kibaul ayangi ban em ya kejung em jungi katkum kita gejeng hikai ki baula hikai yangi kohan men ko para hakeju ko porto ken ngin khuslai yala gejong ki pop ki bangila le hakine ki sngi ki bladep berkum jor gi penma ba khmaru trai na gebenta jong ki pop ai bo trai un map utrai un saj ki pop jungi knang ba mangi ngilong kita ki breu ki balakre ban shimbenta ha kane gejing maya ka bakrau te kumta da gejing sngoret gejing kuslai bat gejing kloi ban panbej ala gejong gejing im ngin pa sha trai da ka bangi aduai nga pla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lalai pop shibun da gejing perkhat da ki ten da ki kam da gejing leklet da gejeng le palat jonga da gejeng le palat jonga da gejeng le palat bakrau jonga namahar kata ngakarpat ya kamaria bakhoj kabaya isa kathei sati
ya ke angel bat kirukut badapi kohan men ko para banduai nak bentai cunga hau trai ublei cungi ublei badan bor baro unisne yangi mandalama beki pop cungi unyalam yangi sha kajeng bom cukut amen. Good try to Duai ngi duai nak banta kemensim balaklatno jong I klientina walang but justina walang I botrai da kejing isnei unma but unsaj ekipop chungki ba unyalam kemensim chungki sha kejing suk beneng Koblei badan bor baro topen long yangi ban rakhe da kajing riublei bashitram ya kini kisngi jong kajing kemen ya kibangi rakhe ban buram yau trai bami pat baya kata kabangi lale kum kajing kan mau ai bangin la ban imsngi ya ka barabor ha kikam dau trai jungi Jesu Kristus kon jungme uba imbat basan sha ring kad bat me ha ka jing long ka wei jong omen sem bakut ublei chinom la chinom amen Kajing pule nagi kam jong ki apostol. Hakito kisngi u Philip ulalay siya kanong ba ha Samaria pat ulayalap yaw Chris hakipad ba. Pat kipad ba paro lang kila penlay jingmud ba ya kata kabalakren da u Philip. Enda kila siya skor ya u pat kila yo I ki kampla bolale
Namar ki men sem man kila me no na bun ki briu ki ba shong sut ki ba kerkai te kasur ka pajam pada bun ki papang yap shiliang tane ki ba ko lapen koi kumta kala don gajing kemen ka pakrau hakata kanong ba ti hapa ki apostol ha Jerusalem kila yosngau ba ka Samaria kala yo putiang yaktin uplay kila pha shaki ya Petrus bat uyo anis ki ba lek bat ki bala duwai nak benta jongki pakin yo priang yo mensem bukhui naba mensem bukhui pat shemon hier hano naki la shu pen baptis ki hagarteng utrai Jesu nangta kila bu ya lakiti halor jongki bat kila yo priang yo mensem bukhui taktin jong utrai Isongo yau play. Nakasam Rupin kanang Barjing Ruai, Nyil Spa San Pui, Nyil San Iwe. Kajing puli na kashiti banengkong u Petrus bakhui. Kub hakidano chong pi tu burom yau Kris kum utrai. Tulong barabor ki bakloi ban ai kachuba ha unu bakeli wat dong ya pi na kabenta kajing kermen kabadon hapi Henry tule yakata da kajing jai pat kajing don burom. Patu sumar khuj yala kajing tiblem bakumta haba pi Shakanot snew, kitu kiba penbut nam hakarukom im babha jongpi, hau Kris kinsa sha ben lerai, namar kambha bansha shitom nakabenta kabale ya kababha, lada kata kalong kamon ublay ban nakabenta kabale kabasnew. Naba Kris ro ulayap tang shisin yap nakabenta kipop. Ubahok nakabenta kibomhok but endup yo banyalam yangi sha ublay dagaba unsha penyap tang hakado Henry lapin impat hakamensim kaktin chong utrai Isongo yau play.
ong utrai pat upajnga un ije u pat ngi wan shong ne ha u Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai udon rain card bat pi Ringka bat piro, ka jing pule na ka gospel bakhoj kat kum u Yohanes ka buram ame kutrai. Hakata kapor u Jisu ulong hala kisanran lada pi ijanga pin sumar yaki hukum jonga bad nga ngan pan naukpa bad un ai happy way pad unong pantengan uban yesa bad pi junam uta omen sim ka jing sisa yau ba kaperthei kamla ban pediang namar kamla ban yo iu ne ban itu yo pite pi tu yo namar uyaisa bat pi bat unshong happy ngan omino kunswat ya pi ngan sawan pai sapi satang sipor kapertei kanom yo isu yanga hanrei pite pin yo i yanga namar nga im piro pin im hakata kasngi pin sa tip bangalong haukpa jonga bat bapi long hanga bad nga ngalong happy uta babat yaki hukum jonga bad barakhe yaki udei uta uba yanga bad yauta ubang yanga ansa yu daw pa jonga bad nga ngan yu bad ngan penpau yalade hau ka gospel jong utrai Kaching yaro yame ko Chris. Kohan men ko para how try Jesus Christ. Menta kasngi kadai kasngi try pasca kaba Henryu bad ngilajan poi artat habakut jong ka ayam pasca habarolai teligi cingpule lada ngis ngap ha kilong kiba songkun lada ngipusan baha yaki bad lada ngila banem khamtam ha ke jing em jungi ha ke cingpule ke banengkong kabala shem na ki kam jong ki apostol ngiyos ngeu ba kumno kisanran jong Jisu ki yalap ya gospel klem sange ki yalap ya gospel kat kasak kecaka ke bakilet kat ya ki bro ki bagi kendo ki ai ya kene ke gospel but kade ke jingkhot yang abade pi we pai we ko hanmen ko para bamangi ngilong ki khon ki jong ublei ngilong ki kristan ngi de ban sim kia ban yalap ya ke gospel ke jong utrai kat syakjaka ke bangilet kat syakjaka ke bangidan bat kum juru haman lagi bro ki ba ngi kendo age jing em jingi ngi dei ban yalap ya ke gospel lengba ke jing em ba bha jongi ha ke jing pule ke baar pat ngi yos ngeu ke bala sim na ka sithi banengkong jong Petrus ha ke bau Petrus u khot yang abade pi wei pai wei ban sim khia ban yalap nadu kedanot kejungi ya kejung pen em ke bau blei lawan ra sakane ke perthei u blei ulai ya kejung pen em yang abade pi den mata kedau ngi dei ban ai ken ya kane kejung pen em ke bang ilayo haki wei pat ngi dei ban le ya kane om dei da kejung arsap om ngim dei ban le ya kane da kata kejung atatin Hanrei ngidei ban le ya ka nado katanrai jong kadanot jungi namar ba kadai ka hak ka bangilayo bat kiweiru kidei ban yo ya kana ka hak
jong ke jing pen em baduji Petrus nong susu kabaha yang badepi bangin le ya ke babha ban ya ke ba ngile ya ke basneu suk yang ya pi ban sha ya ke jing sha sutom namar ba ngile ya ke babha ban ya ke ba ngile ya ke basneu keli la de ko han men ko para ngilong na em kita kibreu ki bakloi ban sha sutom ban sha ya ke jing em jongi kom ki kon kristan namar ba ngile ya ke babha kanai ke perthai kanwan happy kanwan shangi wei pai wei ban khang lat yangi ban le ya ke babha ka perthai kan khang lat yang ai pi ban ya lap ya ke gospel ke jong utrai hanrei ngi dei banong halade nga kloi ban sha ya ke jing sha stom ban ya ke ba sange ban ya lap ya ke gospel ke jong utrai nga kloi ban sha ya ke ni ke jing ha ka jing im chunga ban ya ke ba ngasange ban ya lap ya ke gospel kohan men ko para den matakadau ka de ka jingkhot jong kaktin jong blei yang abade pi menta kasni bangin simkhia ya kara jing im jong abad jong pi balang ba ka jing im jingi ngin la ban ya lap ya ke gospel ka jong utrai ban ngila ban pen priang la de ban ai lem ya kata ke jing penim ka ba u blei lawan ra hakane ke perthai na ke banta jongi iwe pai wei na mar ke jing penim kam dei tang na ke banta jonga tang na ke banta jong pi marwei om dei tang na ke banta ka ying ka sam jong pi han rei ka dei na ke banta ke perthai baro ka wei to ken ko han men ko para ngin sim khia ya kane ka kamram ban ya lap ya ke gospel ko han men ko para bangi phai pat sa ke gospel ngiyos ngeu ujisu nang yai peteng ya ke ke ba ula kren ha ke gospel jong Yohanes ka bangila pule ha ka tayo ke baladap ujisu wong wat ting wat ngeu diao to ngej hanga to sania hanga bat hau blei pa kata ka bo jisu wong ka bangila da pusan ha ka ngeu blei ke baladap ha ka ne ka sngi sachusen ujisu unang penslur yang abadepi bangi dei bandon kata ka jingej ke jing syania hau blei pa bat kerpang hau jisu namaru jisu haba u leit no na kane ke perthai haba u jengai no na ngana pi na kata ka jinglong do jinglong snam jungu hanrei kan mau unang yai don rengkat bangi ino kun swet yang abade pi da lele ke bamodu jisu udon ke nya hasenda jongi man lakasngi uyai ken rengkat bat nga bat pi balai ujisu wang bangan nomino konswet ya pi balai bau jisu wang ba ngangan pa da wei pat unong pentengen ta unong yirap unong kersan ya pi namar ujisu kwa yang abade pi bangin sim khia ya ka jing im jongi namar ujisu lapan khamti yang i wei pai wei ulapan khamti yang i ya kene ka kam ban pen priang ya kahima jengu ulapan khamti yang abadipi ban yalap ya ka gospel hasetelah ke perthai ulapan khamti yang abadipi ya kata ka kamram ban pen baptisma ya baro kibreu ki bangej bat ki bapediang ya ka karteng jong ujisu den mata kedau ujisu utip sai bamanga mapi dalaka jong ka buj ka bor dala ka jong ka jingnang ka jing start ngimla ban le ya kane den mata krau u ong bat uyai ong man ka por banga ngan ino ya pi nga ngan don rengkat bat pi nga ngan ai bor ya pi tang ka wei ka badan kam bama pi dei ban it yanga bama pi dei ban kongu ya kiktin ki ba ngala ai ya pi ba pin snap ya ke ba ngakren happy kohan men ko para keli ala de menta pis ngap na em ya ke bau jisu kren pios ngeu na em ya ke bau jisu pasiau bat pi pediang na em ya ke ba u jisu lepan khamti pi ban lej keleng perthai ban ya lap ya ke gospel ban khot ya ki wei ban imro ya ke jing im jungki kat kum kata ke jing im ka bau jisu ula ai happy kohan men ko para ken mau habangi le ya kena ke kamram jungi habangi persang banyalap ya ke gospel
klempep pin yo mat ya ki jing pen shoy pin yo mat ya ki jing pin yo mat ya ki jing sha shitam han rei kan mau baro kita ki jing pen shoy kita ki jing kita ki jing sha shitam ki papisha na ka banta ban yelap ya ka gospel ngim dei ban kan randen ngim dei ban pet ngim dei ban sange han rei ngi dei ban yai peteng balai namar ngitip bau Jisu na yang abadi pi kabor namar ngitip bau Jisu unang penklanyangi lada mangingi don kata ka jing syania hu lada mangingi don kata ka jing IT yala dei hu lada mangingi nguto bakane kamdei ka kamram ka bangadei ban le marwei hanrei kadei ka kamram junga bangan le rengkat badu blei bonsen ko hanmen ko para ngis nguto bakla ngisim ya ka kam yalap bakadei ka kamram junga marwei ban le den mata kadau ngiklet no yo blei hakapor ka bangile lane haka kano ko kecekah ka bangile ban yalap ya ka tin ka jong blei ngiklet ba ka jeng im junga kadai kata ka wei ka lat ka bangadei ban ya lap ya ka gospel ka jong utrai ban pen priang ya ka jeng ik ka jong blei leng ba ka jeng im junga ngiklet den mata kadau nga persang ban im marwei ya la ka jong ka jeng im ban le ya kata ka kam ka bangadei ban le apo ka ing ka sem lane ka jeng im ba marwei junga ngiklet no yo blei ngibu yo blei ha kandong den mata kadau ngisyam ba habang ile ya kita kikam jongi banyalap ya ke gospel leng ba kiktin banyalap ya ke gospel leng ba kikam kibang itre man kasngi banyalap ya ke gospel leng ba ka jeng im ba marwei junga ngi habang ibu yo boleh kendong ke kam ke bangile kalong ke bapulom ko hanmen ko para ujisu pen kan mau ka kam yalap ka bang IT yepi kane ka kam yalap ka bang alapan khamti yepi kam dei ka kam jong pi marwei kadai ka kam jong pi bat jonga kabamod ngidei ban yalong ka wei badu blei ngidei ban khot yo blei man kapor ngidei ban IT yala de how blei man kapor ko hanmen ko para menta gesngi ujisu wai yangi kane ka hukum uang syai lada pi yanga lada pi yanga pin kongu yaki hukum kijonga kohan men ko para bon sin mga mapi ngi persang pad ngi ong halade sisa nga kongu yaki hukum jong ublay hanrei ki kampat hanrei ka jing empat ka jingai bak na kane kabangi ong lana kabangi kren nga kongu ngale yak kaba ublay ukren ublay kwa yang abade pi bangin le tengdep ublay kwa yang abade pi bangin ong tang na kasentur ublay kwa yang abade pi bangin le tang na slane tang na jrong ya kanu ka kam ke bangi dei ban le hanreu Jisu kwa yangi bangi dei ban le ya ka nado kata ka jinget ka jungi bangin le ya ka da kata ka ba ngi pen pau ken ngi im ya ka jing im ba bah jungi kanuksa kadai kane lada hayi ngasem ime ipa jungpi ki hukum yepi lada pi ichi ya ime ipa jungpi pi le ya ka ka ba ki hukum ya ka ka ba ki ptha ya pi le namar ba pi yake hanrei lada upara marjan jungpi lane unong hikai jungpi neu bahalor jungpi uptha ya pi namar pimdon ka jing ik ba shisha yu lado ptha lada ki ong ye pi ban le pinom le namar ba pimdon ka jing ik ba shisha yen ngin IT yala dei hau Jisu bau Jisu kumbalong nga ngane don rengkat bat pi habang alai nang ni habang ana jungai na pi ngangan pa yo unong patngan unong sarai unong kersan unong aibut unong aibore pi obadei omen sembakot tekum ta ko hanmen ko para ngin khabrik lage jong ki khmat ngin pan kabor nau Jisu kerpang bau Jisu unang yai pensle yang iman kapor da umen sembakot bangila ban yalap ya gospel da kajing slor bangila ban yalap ya gospel da kajing embasisa jongi bangila ban yalap ya gospel ka jong try
Bat ban ai lam ya kata kejing pen em kabola ai yang i nado katan rai jong kedanot da kejing sneuret ni pan kabor no blai